Nado ki por berim baca hadu menta. Kidon ki shnong hari khasi janja ki berang sumar ya ki klau ki batap ki caka rep caka thung ki ki wa ki bedon hapo upot usang jong ka shnong jong ki. Kene ki pen pau ba ki nong shnong ki don kam ban em rengkat bat ka mai mariang bat benum pendo ne penjat ya ka. Kumju ka mai mariang ka pendak penbiang yo pait nong shnong nakapor syakapor. Menta ka singi ngin yalik mi ya ka shnong ka ba lardem ba ka ba don sharum ka maus mai hakijat jong ka khoram ha. Kene ka shnong la ker saudong dagi wa bat kumta la jer ka teng ya ka kum ka wa long. Hakade kesengi ulu ok hendo tap yakilum ki wa bat ka peneng ka i kuman slap. Ngila ya syakmat lengba ka sora ka mausmai lighter a lad ring ot bat lad sobar hak surok ka bayalam syam maulong bat isya mati. Ka walong ka don hak lenti swaban poi ka ksat kenrem. Ka snong ka don hasyaring lom hapdeng ka mariang ka bajerngam. Ka surok ka ya lengba ka snong ka bakentup ya ka walong neng bat ka walong rum. Kidan arken tot hawalong neng kata ka maumang soklung bat ka ringor bat hawalong rum kidan arteli kentot ki ba kentup ya ka bayrong bat ka maubang ngilapoi ha walong te mata singi ngelik mi ya kata snong rem kita gilau kentang bat ki spa mariang hang ne po walong ban peni pi ale ban nga hakipor hendai swaban sinsaru phareng ki jutip ya ka kum ka hima walong ka sarkar pharing kalapan kalay ka hima walong syaka elaka walong ne walong sardarship hadenu jumai ba house nem khat praspa khandai punyo namar ba ka snong kala slay bat katwa khndo kinong song snong kila kenria snong kamshalor ba sa shong bat sa hangne ka walong neng ka ikhut ka isuba bat ki ying sem gi bon bala snap pakka da umau bat do bilat wala jan barok kitre ya ka kamrat ki babun ki nong song snong ki ibet ibiang kilenti ki sengken hasnong ki bhabar ki biang banyat nakawai ka kentot sakawai pat ki atho ba ka kurten rai hakane ka snong ka babat ya kan yam menswa ka de ka kurwar ki kharngap kenta kharwan lang bat phanbo kilong sikur bat ka kurwar kawalong neng kadon aspa sipotli kilong ying bat ka jingbon briu ne population kalakot hadu 6,000 ngut ki briu ki babon hasnong ki tre ya ka kamrap bat ki don ki bat tre ya ka kam lajong kum ka ti motion bat ki we ki jat kam kadon ka song suk song sngan hasnong hathaw bat ki briu ki la kham sai ki nong song snong bat rang ba samla bat khna ki parya parai bat kim le ran bat ni karep bat ka ti motion ki long ki butlum jong ka roi ka par hasnong ukwai tempo latar pat pat somret kide ki marrep ki balong ba hawalong kiong ba sispa naka sispa ki nong rep ki rep kwai bat une umarrep lakershan ya bontli ki long yeng hawalong nadu ki por menswa hado menta hakajing ya lenti jongi hasnong ngilap yak katu kat ne ki benta ki balong kerpang hakane kasnong kidang don katu kat ne teli ki mot sa jingken mau ki bala penyeng haplau yeng kini la penyeng da ki khon ne ki long yeng ban buram ya ki tu ki bala khlat nakane ka perthai kidon arteli ki school lower primary kawai jong ka sarkar bat kawai jong ka SSA ka school upper primary jong ka Ramkrishna mission kalapan kentiu ya ka pulai puthi hawalong ki atho baka literacy rate ne ki bala nang ka tho ka pulai hawalong ki don hadu 6% ne 6% naka 6% ka jingnang jingstan ka penkop bor ya ki nong song snong hawalong namar ka perkhat perdan haka imlang salang kala kham kiu haka ne ka snong
attendance ka jongki ka bianggi haki tanghakan di ka porslap community ka kamduna ka attendance ka jongki ken kam tam kini kena red ki nursery kumbakalong chani te ki don ki ba ki kia ki don ki bomda shim kia ru teng teng ki shu de te haskol teng da pha ki humo ki ki ni tai ru kim pej ki don pa de ngamong baro khot ya kata ki don pa de ki ba ya shim kia shisha kumbagi tha ki kun haskol ki da shim kia ki da kwa ki di ku di danang ki basta Idan hadu nyopo na kasi spa ki Kristan ki balang kinthop ya ka balang Presbyterian Catholic balang ublay bat ka Assembly Church of Jesus Christ of India kat kum ka jingkhen jong ki rangba ki don ripo nyopo ngot ki badang ne hakaniam tanrai ila yo banya kren bat wei riu tumen sapang ka jinglong jingman jong ka snong ka thau bat katu ka ni ki khana hakipor minshwa Long ba hang time don sinong shoot to kin chong hai long la phet lut bru baro la ngam lut ka mau ka ding ka ayu baro tum chong hai ki ying sem la twa ka lon lut mình dong chong nyam da ngi don la ka jong man dan pu ro man dan ling ki mau si ying ki mau nyam mình ta dang don lut baro sene ban ki mau niam ki mau lukom ki don mau nyam ki ba le niam ki ba puja bukan hang ni kan lawan phet nyam da don chu ta ki mau niam mau lukom ti sabu eu te ki ngu khai ti bon long lai rang pu lai bahasa jong ni ban puja bukan te ni ki puja ro te ta hadu mun tam ni sunne be kata kan ta ka por dong long ka hat mau bang ong Inai kita sa tang harang namar ba gi biang namar ba ka jaka sa dinga sit tang bu yang ini do khar kilong semano ti lei chete ti lei sang khalang kami no keteng gi jer men kita ba ra phet ni jer ka tang khalang ya sang sitei nyes ang chete namar ba kam pijak jaka wan hat mau bang ke lek teng bon sang khalang ye khalang gini dei ba ki bami ma dong long ka yeu ri ya no tu le yo sora ne ha yeu sora ni di si yo sora di yeu sora itu khalang ti si atit ba ki bri na umau khaiti udai urungko ubasa jong krisnong walang bat hadu menta udang long shibanta jong ka imlang salang hawalong ki ong ba hakipor minshwa ki jule niam le kom haka chaka ba yang uni umau ila ya chaka chaka bodon ki dak kisin jong krisnong rim na surok ba ka jingjingai kalajan don chispa sanpho mitar Idon ki per saradi yang kuai hakalenti yan. Barok ki jaka bri kuai hawalong kidei ki jaka nongkenti. Kasnong kadon lightly ki lau kentang bat kawai ka lau adong. Kini ki kenthop ya ka lau kentang umba ka nyamda bat ka lom serban. Kasnong rim jong ka walong kadon markhap bat ka lau kentang nyamda. Kadon kawai ka lau snong bembet ban tho ding kini ki klau ki long ki nuksa ba ka don ka jingkit kia ki bor pnya chnong ba ka jing penne pensa ya ka mariang kalong ka derity ne culture ka bala sandur ki department jong ka snong walong kumbala batai menne kene ka dei ka bri jong ki riu shimet bat hang ne ngi yu i ba ki la ot ding ba mi ha ka chaka jong ki henre ha ka lau kentang ka ba don markham dan banut ban pom ding don hang ne menta hang ni genenti beri bat syakamon jonga ki ong ba kaladi kalau kentang nyam da hang ni ki le niam ki don ki mau siing bahe hang ki por min shwa hende ka kenya ka khriam kom don shu te rin jonga fi i ne uding ki ong de udingan ding bala rim ha uding bala rim kat ketiga lau kentang hang ni bat ini ya kham sakhamat ban yu i kita ki mau nong rim jong ka snong rim jong ka walong kita ka nyamda
Kalong ka jaka ka ba say so bat ki rep om tang yaw kwai henry so mret ru hang ni. Ngilapoi hakade ki jaka ka ba inong ilam jungi ki ong ba kade ki jaka ba ki shat niam hang ni ki khot ya ka linda but kani ka long sibenta jong ta ka reply ri bagi ri ya kaniam khasi hagi por hendai phani gini ki mau nong rem hang ni kidon ki jaka ba ki imat ki ya shong hang ni kita kisin kidon but kani ki jaka khamlong madan khindiat kidon ki jaka shat le niam hang ni but menta phi iba kala soplut de ki ding ki si ande ki dang don kita ki mau ki iba ba pau ba hang ni min swa ka don ka snong ko ba he mde shu ka snong ko ba ne ba la he hadinu jumai ka prospa nai phun yo kia kiu sa te sa lu nan nyam da snong rim ngila ya ka jaka ka ba don mau siang ba he ka ba ki rang ba nong yalam ki thu ba ki thmu ban pen bha bat pelong kum ka jaka jngok kai kam sarum jong mau siang ka don ka riat no prangut hakabala penno hakipor menswa yaki prangut ki brio basuba bale kam snio kaduna menta hakane kapor hendai kam saneng ki don ar lightly ki sagret batut ki sungur rupa kalong ka jaka ka bai tenan bat ki yathu bagi nong song snong kisah wan songkai pengat hang ni. Berkat long ingin pensa kene ini kecaka kumbakalong bin ai lat ikibre bagaimana jengok kai sini bagaimana pet ya kene ka caka ka jongi bat kene ka caka nomor munswa ka ka caka ka ba kinong wa long kisong snong ningkong ne aka puar ki blarem puar ndai adien bagi la mi no ni ka snong ki don ki mati ki bagi e ki bagi long kum ki mau sieng ki bagi long kum ki caka bagi le niam kidang sa aduk mentah mene gini ki caka ban kwa ruban ya kini ban longkom ki ta ki heritage site apa wa long bagi nong junga kai perthai lagi we giri kin tep ya ka rukom im ka jongi ki khasi agani kari khasi ka jongi serum kedan ka ksat no prangut hakapor heslam katap ko yo mosang bat ka ksat ka he lai sau sha man ya ka e ka bangi yo I menta ngilaya saka ka badon hajan hakaba kidang saka tu kan ni ki mau ba mau siing jong ka snong rim niam da te ngidon mentah hang ne po reply hang ni ka lau kentang niam da ka snong rim jong ka walong hang ne phi gini ki mau kumde ki mau ki ba kumle kumte ne ki te ki mau siing ha ki por handai kidang long niam ton rai hang ne po snong niam da te shwa yu jumai bakat prospa kanai punyo kidang yele niam kidang ya tep sieng hang ni bat ngi iba kita kisin kidang don sa haduk mentah bat wala ka niam ten rai kala duna hang ni po walong ha niam da ndai kini kita kisin kipin iba hakui pat kapor hang ni kidang practice ya kata ke indigenous religion but ilong badon bok bangin yo wan hang ni menyui ya kini ki mati jong ki long shwa jong ka snong walong ki mau siing ki ya seriem bat ki mau siing harung ot sobar nong jri bat nong sken henre kim da he kum ki mau siing han nong sken bat sobar
Gilalit pai sakajaka bayang kalibat nakasurap ba kamda jengasyu kaksat genrem. Uput jong kawalong pat ka umway kadai kaksat nyanglang kabadon hakmat kaksat genrem. Nawalong neng nilayat serum jong ka bayrong banit jungo ya ka benta jong ka wa sonai kabadon hauput hapning ka walong rum bat ka jaka ka baham ha maulong ya ka walong lakir pelun lagi wa syate ka wa umhen wa khmat kharai syasabngi ka wa nianglang ka wa jingking bat syati ka wa sonai. Kini kebentah jong kawa sonai kalongkum kepung bat lakir baro arliang dakariat. Tang shen kini kecaka kala kring ya kinong sangkai lom bat wa bat kinong walong kilate ya ke jingking sit narut kawa ban yat kai bat ban her syakawa ladakwa ban song lien syapdeng jong kini kepung. Kat kum babatai kinong yalam jongi ya kini kepung hakawa kikhat kepung uper. Kini kesengi gidan ginong jungok kai kibalawan sya kini kecaka. Betul lagi sit ba kila sna khnang menyat benpet ya kini kecaka ka itnak ha kini ka wa sonai kini ki ong kata ka pung uper kata throi kaba he hangni hapo walong sete kal adi ka maulong sene pat adi ka walong kene ka wa sonai kaya wan sno lang kita ki wa kenrem wa sanglet ka wa nyang lang bat ka wa khamat kharai hangni ki tuit lang kene ka jaka kalong ka itunat bat dangshen ki nong sene kilaya penyat ya kata ki ibawan jengok kai hangni Gon joka kai bani i kene ka spa mariang hang ni. Bro arliang gidan kita ki riat motion. Kalau ngejaka bitnat bat kiti banwan kai sini. Lada piwan sepo sora bat hiar sini serum. Banwan jungok kai ya kene ka spa mariang ka bitnat. Kam seneng kene ka wa kedon sakawai ka pung ka bahe bat ban lech sini don kam ban yat kam jengai nang ni bat ban mi dang step. Mentakas ngi nganum la ban kmi ya kene ka wa sheneng ngamar kapor kamsha ban ngahap ban lek kmi sakawai ka spa mariang habairong.
kat bagin lek phai halenti ngila sange sipor ka jaka badon ki motion ki balong kum ki mot sa jing kemau tangba yakini ki mot la o at peniang om da ki brio ne da ki bor mariang ya kisnong bayrong bat kawa long room la ker pulun da ki kram motion ki ba he bat ki barit ki thliu ki bangam hadu si spa phut sapo ka slak ndo kene kisnong ka de ka pedeng ba jong ki kram motion haka jala Meghalaya balada la ban peti persei yakini ki kram lagi bor halor kanong kai kai kaban sain dori ka kam jungok kai persei hakane ki jala nila ya saka jaka bodon ka kram slam kla ka kram kadon hajan bayrong bat ka jingjingai kala don sanspa mitar tam khindian don kam ki guide la kwa ban jungo yakane ka kram halenti ngilap ya katu kat ni ki benta jong ka mariang ki bakerpang bat ki balong si benta jong ka kolsor bat ka dherti jong ka walong Kamu itu kan kencing. Siap kamu itu. Siap sedih Di opening night. Sedia ni wei. menang batai halo. Long persu nem long ne. Pi long sebok. Sebab ha. Long kleng ni. Bab long nem long. Tip dah bam tip bang nembang. Ni ba Long sedia baik. siap bat ku. Tapi saya dah tip mujur kelau eh. Long siap bam nom cuai. ngidam mentah khmat jong ka kram silam kla kebetulan ka bri jong ki rusimet te ka kerteng silam kla ki la na ru por ru temen bat kitip kum no ka kerteng kum ta namar pakadon pok dulir patah te haru mentah kanang ne kata ka kerteng silam kla te ki bawan hang ni ki thu ba kene kadon kila ya survey kene bat ki la yo haru rus pa mitar ka jingjrong jong ne ka kram hele ka dang jrong susu banya kane te ale ban ngang ni ru tang khandiat ban chi ya pni phi ya ka jing tanat jong ne ka kram hapo ka bayrong bat ka walong kidan bon ki kram hele kene ka kram silam khla kalong ka ba kin kerpang hadu kata ba fin lapet fin i ba ka sat ka kala o song ni ma hadu ba mla batai su degi mdan kentin men batai kene ka jing itanat jong ne bat kene kalong sya ka spa jong ka bayrong bat jong ka walong ye kene ka ba o song kumne ka Sumpor daki pau hajar senam panlong kumne nada do no kene kamut kai ka ba la ai uble kan sudu no kumne kam soya hap te nakaliang jong kasnong ru ngathrai kia penek pesa yang kene ki jaka bat ngi kermen ba ya kene dafi yo lat banwan ka sini fidi banwan rung hang ne po kram islam kla ba man mat yang kene jing tanat jong ne ka kram bat yang kene ka ceiling ne ka sat ka ba internet hadu kata kawai ke jinglong ka ba kerpang bat ka ba compare na ki wei ki kram ka long ba hapo ka de ka kram kadon ka sat ka ba internet ka ba ikum bala osrong do brio hindrei kadi ka ka bala osrong ya kadi ka sat motion jong ka kram silam kla Gimla bandrung palat namar bandrung support don kam bandon gitiar bat kitum kitam gi dei bat ka kam rung kram ka bat tip ru kum ka spelling king haka ktin nong wai
ke jinglong jingman jong ki dor ki dar hapo ka krem ki compare ban ngila yabbe ya kene ka spa mariang ka basong ri hapo ka slakhndo Gilali phai sabar bat yat sasnong bat kiu kali kabanya lam yangi sakawai pat ke jaka jongokai hau pot happening ka walong pat ka sobar ka tuat ka wa hen na kho ramha Serum ke surok ba kadang ke kesyat senawan kebadan haduk san kerdan. Ngilawan sawalong ban kemi ya ke imlang salang bat kikam kijam hakasnong pat ke kabangi syam kalong ba kemai mariang kadang ne dangsa haduk mentah namar kedon ke jingkit kli na kaliang ginong yalam snong ban penek persa bat banting kai ya kene kaspa pateng la pateng gila poi sia bakut jong ne gijingya lenti jongi hang ne hapo hima walong gila yu ya kaspa mariang hang ne kena pe sidin jonga ngidon hang ne kaput jong ka sobar ba ka walong bat kene kawa hen ketuat na pedeng te kidon ki krem ki kro kidon ki ksan kidon kita ki jaka ki ba itnat hang ne po walong bangi klem mundur bangi nyu por ngiwan sene kedon ru kespa hau mausun bat u doyong hinrei ke bakongsan kalong ba ke imlang salang kalong ba song sngan song suk hang ne bat ngi ajingi ro ya kinong yelam slong ba kila pen yangi ya kita kespa jong ka walong jong ka hima walong lengkat bat ya bayrong ru te kawai dei ba kam tourism ka kam jong kai perthei ru ngathrai ngalong ka job hang ni hadu ban kundup yang kawai pat ka snong kuble